MP ke Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency bo mikmat na kaseng Voice of the People Party VPP u Dr. Ricky AJ Syngkon ula Khlad no na kani kasla partai Hadien ka Khie Shitom Kynsan ka jong u ka jan miet jo ka khat khandai trek urumpang arajar arphenrio kamet jong ni nong mikmat menta ka don Dr. Robert H Gordon Hospital badi ka jing Khlad jong ula pentikna di nong elam ka VPP ki badon na ka te ka jaka sumar yagi jing tep ki babnya an sepentep ndalapen bana da ki doktor ka te ka jaka sumar oi Hadien pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka Khie ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya